Ñiah sian, ñiah da ki electric scooty. Mad ïa ka lawei jong ki ar shaka. Wan sha Quincy Motors, Demthring Shillong, bad kylliang noh sha ka Ather mynta ka sngi. Ka kynhun ki rangïalehkai football jong ka ri Bangladesh ki la wan poi hynne ka janmiet hangne ha ka nongbah Shillong, kaba long kum shi bynta ka jingpynkhreh ka jong ki ba kin aireng pyrshah ïa ki India na ka bynta ka AFC Asian Cup 2027 qualifiers ha ka 25 tarik mynta u bnai ha JN Stadium Polo. Ha kane ka jingwan ka kynhun ïalehkai jong ka Bangladesh kaba kham pynitynnad bad ban khring bha ïa ki khmat peitkai jong u paidbah uba ïeit bad ba sngewtynnat ïa ka football jong ka jylla ka long u Hamza Dewan Chaudhary, uba dei uwei na ki player ïalehkai uba la mihkhmat ïa kawei ka club kaba ïakhun ha ka lympung jong ka English Premier League, ka Leicester City, ha ka samoi ïalehkai 2023-24, bad ba u la leit on loan noh pat sha ka club jong ka Sheffield United kaba ïakhun ha ka lympung jong ka EFL Championship Club, bad u la wan ha kaba u la wan ban ïadon bynta lang bad kane ka kynhun jong ka Bangladesh. Lada sot na ka jingthoh jong ka Wikipedia, u Hamza u dei uba la saiñdur ha ka shlem ïalehkai jong ka Leicester City Academy, ha kaba u la rung sha kane ka shlem mynba u dang don 7 snem ka rta. Kaba hadien ba u la lah ban san ban man ïa ka jinglong ïalehkai kaba pura, shipor u la leit ban ïalehkai ha ka dur jong ka on loan na ka Burton Albion. Bad hadien kane pat u la wan phai biang sha ka club kaba la saiñdur ïa ka jingim ïalehkai ka jong u, ka Leicester City, bad ban mihkhmat kumba 100 sien naduh u snem 2017. Ka samoi ïalehkai kaba u Hamza u la i bad paw bha ka sap ïalehkai ka jong u, ka dei hadien ba u la ïadon bynta bad kane ka club kaba la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka FA Cup ha ka samoi ïalehkai u snem 2021. Shuh shuh u Hamza u la shah jied wat ban mihkhmat ruh ïa ka kynhun ïalehkai under 21 jong ka England pynban ha u snem 2024, hadien ba u la ïoh ïa ka passport jong ka ri Bangladesh, u la shim ïa ka rai ba un mihkhmat noh pat ïa la ka jong ka ri. Kane ka kynhun ka la wan poi ha ka ar liengsuiñ jong ka Shillong kaba don ha Umroi, ïa kaba la leit ban shaw pat ïa ki da ki dkhot jong ka Meghalaya Football Association, ba la ïalam da u Vice President u Bah Cliff R Nongrum, u Bah D L Nongbri Joint Secretary, u Bah Prosper Warjri Treasurer, bad kumjuh u Bah Freddy Kharpran. Ynda haba la poi hapoh Vivanta Hotel, ïa kane ka kynhun la pdiang sngewbha pat ïa ki da ki jingpynkup ïa ki jaiñ ryndia sha man la uwei pa uwei u player, u coach bad ki nongïarap jong kane ka kynhun. Lada phai sha kane ka kynti ïakhun kaba mynta jong kane ka lympung, ka India la pynïakap ïa ka ha ka Group C kaba don ka ri kum ka Bangladesh, Hong Kong bad ka Singapore. Welcome to Shillong. Welcome to Shillong. Meghalaya Football Association. We are from Meghalaya Football Association. Oh, very nice to meet you. Thank you. Nice to meet you. Steve. And yeah, you have the sun around here. না দিলে তো আবার মেল মেরে দেবো। 1 hour. 1 hour? Yeah. 1 hour. Yeah, yeah, yeah. Welcome to Welcome, welcome. Yeah, good. Playing for the first time here in India. Yeah, How are you feeling? I'm very excited. So what are your expectations? What are you looking forward? My expectations are a tough game, but I think our expectations are our team to come here and win the game.